Ta Hakane ke topik ngin nyepet Kumno ki briew ki pun khun-synrap. Kabaki kharu twins haga ketian pareng. Ya kidawi empadan batip hadu mentah. Nreidan pat kidaw ki bayade berkajing pun khun-synrap. Kumka IVF lane ke rukom pun khun da kaba injek ya ki peleng haga kentai. Ki kentai ki balak palat ya galai peus nam kareta. Kalak ban long ru da kaba hir peteng. Ladadan ki bahayang jongi ki bakha khun-synrap. Tongin nyepet kato kan nei teliki mining ki badan Hakane ke benta. Korean kemut ke benta kaba arjong kajab. Plasenta kemut kajab lani keskum ki khot hagi penar. Amniotic fluid kemut ke kabagi khunlung ki syong ki sak hapok pelakon. Amniotic sak kadai ka jingtap ya ki khunlung rengkat bat ke Ajing pun khun-synrap kedan arjang. Gawai ki khot ke identical twins. Gawai pat ke fraternal twins. Nangaj pirang kemau ya ke video bangala dep upload. Ba kumno ki khunlung ki long. Haba unai u osai lane ke upeleng jong ka kentai. Uya kendu bat u spam lane upeleng jong ki shinrang. Nangta unai u zygote ulang. Nangta hadin nyeus ni unai u zygote ulak poi hadu haplakun bat usyong usa bat uhe usan hangi tat hadu bandakha kanai ke proses haba ki briew ki pun khun tangwe te menta tongin nyepet benia shaphnag rukom pun khun twins kabaki khot ke identical twins kumban shuban biang haba unai u osai bat unai u spam ki mix lang nata lap ya unai u zygote kini kide ki zygote bat kemau ru haka identical twins tang uwe u osai batang uwe u spam ba form yu zygote nrei kini ki zygote bala long tang na uwe u osai batang na uwe u spam ki divide pat hadian lada kini ki zygote ki divide hapok kalais ni kata kemut ba kini ki khunlung ki pendankam lakajong u placenta bat la kajong ru ke amniotic sac. Bat lada kini ki zygote ki divide hapdeng kasau lane henrius ni. Ta kemut bakini ki khunlung baro ar kini share kaju ke placenta bat la kajong ke amniotic sac. Kumne harum. Henrei lada kini ki zygote ki divide hapdeng ka nyeu lane khalais ni. Kata kemut ba kini ki khunlung kini share ya kaju ke placenta bat kaju ke amniotic sac. Kini lai teli kide kita ki jait lane ki rukom pun khun ya ki twins ki badena uju upeleng. Kaba ki khot ke identical twin. To mentangin nyepet pat sakawai ke rukom pun khun twins. Kaba ki khot ke fraternal twins. Hakane ke fraternal twins ke kham nyepet kendiat na ke identical twins. Namar ba Hakane ke fraternal twins dan arteli ki peleng jong ki kentai lane ki osai bat arteli ki peleng jong ki shinrang lane ki spam kine baro ar ki fertilize kine ki peleng nangta ki implant ha ke uterus kine ki twins kimju ya share ya ki placenta lane ki amniotic sac ki develop na ka jong la ka jong Tongin nyepet kato kat ni teli ki jing per hapdeng kini ki RZ ki twins. Kita kide identical twins but fraternal twins. Kapeleng na kakentai haga identical twins. Sebandang we haga fraternal twins part dan arteli. Kipeleng jong shenrang dan ki spam. Haga identical dan way fraternal root dan ar. Contamination rang. Haka identical twins. Bonsen ki khunlung ki long kaju ben. Shubuk dadai ki shinrang baro ar ki shinrang. Dadai ki kentai ru baro ar ki kentai. Kadba haga fraternal twins ban. Bonsen kilak ban long kentai pra kentai shinrang na shinrang. Line kawai ka kentai uwai shinrang.
Bunsen ki briew kili ki khun-synrap ki dan laga chu ka fingerprint. Ka ansar hi kadai em. Kila ban yade haga jinglong, rukom im, rukom riem, rukom jait, rukom jing. Hanre ye ka fingerprint te laga jong hi.